Kublai step ya pi barok ki para lok para jor ki para bangit baik ki ba juk sengap bat syak skor leng ba kene ka jing hikai na ka tin ka jong ublai ha kene ka step para lok baik ngakwa aya ka ban kren hap deng jong pi ha kene ka step syapang ka wei ka benta na ka tin ka jong ublai bagata ka long ka ei kata ka hukum kabanengkong bat kabadon jingkular aktin ka jong ublay kaya tu engi na ka city ka jong Paul syakinong Ephesus lenong ka banriu dekot ka banengkong ha du ka balai aktin ka jong ublay ka ongkum ne pi ki khun tu ko ngu yala ki kmi ki kpa ha utrai namar ka ne kalong ka badai keng tu burom yalau kpa bat yala ka kami kabalong ke hukum kabanengkong badon jingkular bamen yo man ba bat bamen yo imslam ha ka pertai kane kade ka khot na ka tin ka jong blai ka ba thu ingi syapang kane ka hukum ba kumno ngide ban pen ko ngu kumno ngide ban burom yala ki kmi ki kpa khnang bangin yo man ba bat bangin yo imslam kata kade ka jingkular na ka tin ka jong ublai hagan ne ka por ngakwa ya ka ban ya thu ya pi namar don ki samla la ne ki rang ba ru ki boong palai bakat ba ngatre kam kat bangale ya gano ka kam klem sai so kat ba seng ya ki business ru chuyap nong baka jing im jong ki kampoi shano ru kat syaba pai sakut lentilot pai sya ka diang ru don ka ken ro ba pai sya ka mon ru don ka ken ro ba ya sya khamat ru ka ken ro ba kumta kim don lat shano ru tang ka jing ut jing ba be suda bat ka jing im ka ba omla ban kiu sya clear henry syu sakut haju bat nang hiar penban para lok ba i hagan ka por tungin yit yalade tungin perkhat tungin puson hato ngilale ayu yalaki kimi ki kpa hato ngila ko ngu ngi burom yaki nengi pen ngi kren skor nengi nyobeng bat le ben yaki ladang ngila ko ngu bat burom yaki yaro you try kabakongsan kalong tang ban show up kmi lenti setang ka jingker khu ka jong ublai ha ka jing im jongi namar balai ka tin ka jong ublai kala kular bangin manbha bat bangin imslam ladangi ko ngu bangi burom yala ki kmi ki kpa henry ladangi la tam sneng ngila kren khor ngim pendem ngi nyo ben bat ngi klem nyo kor yaki para lok ba ing tungin kala ka mon no da ka pan map na imei ipa jongi yaki jing bakla jongi baro wala da ngimla ban ken mau lut yaki jing bakla jongi henry pinshu ong yaki mei pa sngo ban map no yaki jing le bakla bagi jing le palat jonga la kalong da ka tin ka banga kren ne ka kam ka banga le bas dang ban imno ka jing im ka bathamai da ka ba burom bat ko ngu yaki kumta pini yo i ya ka kampala ublai un le ha ka jing im jong pi ladon ka weiru ka parsi ka bangila ban shem na ka tin ka jong ublai kata galong na ga gospel jong Lukas lanong ga ba khatsan hangne yu i ladon ka wei ka parsi syapang ukun sarong aurea kane ka parsi kalaya thu baune ukun sarong aurea ula im pahu pahai ula ya sarong aurea da ka ba ula dawa bat pan ban aino ya ka benta jong u onda ula yo ya ka ta ka benta jong u ya ka ta ka spa ka pau ula pen serwa bat pen lut ya ka ta ka spa ukpa jong u bat ngilo yo i ka balap kalapoi ka por ha ka ba ula mat ka jing namar ba syam la ko ngu bat namar ba lo tam sneng ya ok pa jo kalawan ka jing kerdu hadu ba yo syu tang ban bam ka jaru ula ha man pen kadang ya de da kita ki jing pam sneng ong ka parsi na ka tin ka jong ublai henry ka ba so tanat pat kalong
Onda bau ne kun serong auria ula sautu bau ka jingle ka jong u ka long ka babakla bau la tam sneng ba ula la palat hukum ya la ukpa ka dono jong u kalawan ban pai pat shala ukpa bat ban mare sha u ban le ban pan map na ukpa bat ban request sha u ba un map ya ki jing bakla jong u baro bat ka sngo tenat kalong ukpa jong u ula map ba de na mar ba unang ban pan map ya la ukpa ula isn au barkumta uneu khun sarong auria upala jot upala lapra upam dan shu halade ka jing im jong u ka ba om dan jing kermen shu henry ba ula wan ban pan map ukpa ula map u barkumta ka jing im jong u ula kelab hapat hadin bat ula yok pat ya ka jing kerhu ha ka jing im ka jong u kaneken kade kaba ka parsi kale tu chapang kun sarong auria ngiyo I bagane ka hukum ublay ula ai ha Moses balatho hakikat tu kat ni ki kitab barim kum ha ka kitab Exodus lenong ka ba arpo dekat bakat ar ka kitab Deuteronomy lenong ka pasan dekat bakat riu bat kane ka tin ka boong ban burom bat ko ngu ya laki kimi ki kapa kalayai keren om tang kitab ka barim henry wal hadu ka kitab ka batmai upol ula tho yak sti jong u shakinong Ephesus lanong man riu ka berengkong hadu ka balai ya ka bangala pule nadu ka pasdang barkum juru ha ka ba utho yak sti jong u shakinong Kolosai lanong ka balai dekot ka ba arpo ka ba ong ko ki khun to ko ngu ya laki kimi ki kpa haki ki baro namar kane kalong ka ba pen sngopha ya utrai ka ba pen sngopha ya utrai habangi pen sngopha ya utrai ka ka banjie ha ka jing im ka jongi Proverb kan riu dekat ke banyo ko ong habaki lenti ubriu ki pen sngopha ya utrai u pen long wat ya ki nong shun jong u bakin ya suk bat u shushu kesam gal nong balai penyo dekat basau ko ong to pen sngopha ya la deru ha utrai te un ai ha me ya ka jingkwa ka donu jong me ngiyo I baladangi pen ko ngu ya ki kimi ki kpa bat burom ya ki kalong kata ka pen sngopha ya utrai baladangi pen sngopha ya utrai ka Bible ka yutu ingi ka ong ba ka ega banjia wat ya ki nong shun jongi ublay un pen yesuk patki om tangkum ta henry un ai wat de ka jingkwa ka donur ka jongi ka bamut un kerku yangi pat om tang kata henry shibun ki baladangi pen sngopha ya ublay ngila ban yo ya kita ki bangim la ban khmi lenti ban yo de namar bangi pen sngopha ya ublay paralok ba khadu to ngin pen ko ngu to ngin burom ya laki khmi ki kpa na du ki khana na du ki samla wat ki long kmi long kpa ki bala long ki khmi ki kpa henry ki don ki khmi ki kpa jong ki phiru phiha ban le ya ka nega benta ban pen ko ngu ban burom ya laki khmi ki kpa khnang ba phin man ba bat ba phin imslem ong ka ktin ka jong ublay le se don nap deng jong phi phim don shu ime ipa jong phi henry to pin pen ko ngu ya kita ke basumar ya pi bat im ka jing im ka papha ka ban ai burom sha ublay khnang ma phin yo lang ka ju ka jing kerku ba ka ne ka de ka benta ka bang kwa ban kren hap deng jong pi paralok ba to ngin pen ko ngu to ngin le kat kum ka thin ka jong ublay da ka ba pen ko ngu ya ime ipa namar ki kimi ki kpa ki de kita ki ba ublay ula ahengi bangin long ki nong kerku na ka benta ka jing im jongi ada ngin le ya kata ublay un long rengkat ublay un pli ya kalenti wala da ngim la syu ban ya wala da ngim so don lenti syu en un pli ya kalenti ya ka bangin poi sya ka thong ha ka jing im ka jongi ko blay shibun paralok ba ublay un kerku ya fi